Kabor Kapatisi TV. Kabul, kamasin kabalas nakarpang kabakhamskem, kamstet, kamklan, batbaduna bam umpnya. Hadin balawan ra ya ka jing ya sotu jingmod hapadang kinong song snong kalapangam bat kinong song snong kasnong tapat u Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills District ula busngi ha ka arpu artarik urisaw arajar arpsan ya kinong rap kasnong lapangam bakin lejon no yo ukba na kilingka ki badan sajan kasnong tapat West Karbi Anglong District. Katkum ka jingpan bala penmi do u Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills District ha ka arpo iterik urisaw arajar arpsan ulaong da ka jingsim kya jong u menteri rang ba ka jala u Conrad K. Sangma u Chief Executive Member jong ka Karbi Anglong Autonomous Council bat kinong yalam sinong lala ban weng ya ka jingsa khang jong kinong rep ban lejot yukuba. UDC ula pentebru baki magistrate ringkat kibor pulet kinsa senran lang hakapor baki nongrap kalapangam ki lejot yukuba khanang ban yada na kino kijingsa penthod ha kibor kibanabar. Penrius pa ya kak tin la jong pendan kam ya kabakan kiyo kak tin kasi kak tin la jong ai kan roy kan pa buon kia keren halor ka environment ka saudong sauput saukun ya ka badai ban penne pensa ya ka jingjangam haka kentin kasi niyo ya ka marian na kamarian niyo saka meirilung meirisan meirilang meiramo tin la jong tudayakan mau kendit ho tin kasi lapen mi da kapate CTV na kabenta ka jingmentoi upat ba